khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Something to say to their parents. Are you ready? One, two, three. Happy Parents' Day. Love you very much. Thank you for taking good care of us. Thank you. God bless you. God bless you too, my dear students. Ki bor pynïaid jong ka Welcome Gayang Memorial School Jowai ha ka 24 tarik u Nailur 2022 ki la rakhe ïa ka sngi kyrpang jong ki kmie ki kpa, ki khynnah skul lane ka Parents' Day. Ha ka jingïalang kaba lyngkot kaba la sakhi lang da ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul, kynthup ruh u Reverend Mynried Kyndiah, ka Reverend Dr. Wakiru Kyndiah, ka Secretary jong ka School Managing Committee ka Kong B.W. Nongbri, u Reverend Dr. E.R. Tongper lem bad ki khynnah skul. Man ko ka jingkmen, man ko ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem yong i, ïa i ka skur, bad kamjooh leh i committee waroh kawi, bad kamjooh leh i ki manbei manpa. Hei stad hei tip, kane ba ïa ïoh i u hikai ha kane ka skur. Khamtam hei jinglong hei akor bad hei jingim u tip ki. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.